ai ko blai pi sa sin ha ge ker teng ba khoi ka ba em ka dan bo tham ka jong try jong ba jong pi Jesus Christ belong alpha ba omega ba ningkong ba ba khadu ba sedang ba kut chang ka jingem ka jong abat ka jong pi blai de ker khu fi blai na teng shine la ka jong ka khamat api way ba way ka men sim ka ba ko ro kat ki ba la nyo deng leng ba ga ni ka khu bo ni ka tien ka jong blai ai ba ka jinga ye ka jong Christ kan man roi happy hagari ka por walam ni ka khubor ka balengkat shapang ka balang ka baar ya ka bau jisu la pen pau lengba u yonis man bau don ha ka dau lenong ha patmas ya bala padreng kang par ya u dau patsha domitian ha ka ka por baru la don marwei hang ni preng ki jing sngau mel pisa man sim ka jing sngau do chingkerman ka jing sngau no man sim ka jing thang u le yo i ya ka buram ka jong blai u jisu la pen pau ha u ha ki nyau tele ki balang ban tho ya ki ki ban saja bat ka wei ni ki ka balang Smyrna ka balang Smyrna ka don ha ka phang sep ni jong ka Turkey ka bamenta bat hang ni angel utrai u jisu kren hu angel ban tho ike ka badai shapang ka balang bat u yoanis udang don na ka jaka bat udang pei ka khamat utrai jisu bat udang snap ike kitien ba ukren ba mauru un hapan lek ban ra ike ban tho ike chiti ban ra shika ka balang Smyrna u jisu wong kum ni u recommend su ai ka recommendation lani ka ta ka jing itu ka ba shana ya ka jing long ba ba jong ki para ba nge ki ba i ki nong bot ki jong Jesus Christ ki ba dan ka balang Smyrna wong palong ka balang ka bala sha shitong nga itu ba pala sha shitong ba na ka banta ke kerteng ga jonga Sngap kata ka recommendation ka bau jisu ai ha ka balang Smyrna padai ka balang ka momot ka met ugrist ka wei ka balakot ka bamot ki mensim ka bakoror ki nong but ki jong mutrai balang ngai u jisu palong ka bala sha shitom ba na ka bata ka kerteng ga jonga nga itu ru ba palong ka ba duk kata kata hanrei palong ka ba ruspa ogutrai u jisu wong ka ni ka balang Smyrna ka long ka balang ka ba sha shitom number utrai ka im ka jing im ka ba kim ka yat ka lenti ka ba kim ma ka ni ka bertai ka jing im ka ba sha tit sha tangon shani bet shatai namar ka kerteng ka jong utrai baduong palong ru ka ba duk kata ka balang Smyrna ka long ka balang ka ba duk pa ha ka jing yo i ka jong utrai ha ka jing yo i ka jong jisu ka long ka ba duk ha ka ai ka duk ha ka spa ha ka jing don ka jing em ka duk ha ka ai ka ba kancha pertai ka duk ha ka ai kum ka ksiar kum ka rupa kum ka kerdan kum ka position kalong ru ka ba duk ha ka ba kenjaman sim kata ka ba kenjaman sim ka ba kenja pertai kenjaman sim pertai ka duk ha ki ai ki jing sau ba pertai ka duk ha ki jing ki festival ki ba u pertai ki ba kenjado ki ba kelak kenjak suit ki ba dai ha ki ni ki sngi ki ba shirkai ba ka ni ka balang Smyrna kalong ka ba duk ha ki ni ki ai reu jisu wong palong ka ba reus pat ha ka ba kenjaman sim Pandrei palong ka berus pa ang utray. Oh, hallelujah. Nga ay ngu utray. Malanga bat piro ki ema ka pateng menriu ka ba ka pertai ka don ka jing kanrei ka jing rus pa haki festival bakan jabertai. Haki festival ki bakan jado. Haki jing pen bernya ki ba ki ya lang haki ba dei bat jong ka do baru setan bat kapap. Henry ai mangin long ki ba ruspa ka bakan jaman si u jisu yo i bakan ka balang ki bangai ka ni ka nong ba ka ni ka jaka Smyrna ki long ka ruspa ka bakan jaman si ki don kar hai ya kata ka jing ya dai ka baru blai ki don kar hai ka jing long man sim ka ba shisha ka ba mani yo gres ka ba shisha ba ha ka man sim Hidon rius kilong rius pa haka ni ka mensem ka do no chunky u jisu wong gospel Matias nomor san wong kumdu wong sok kita kiba dok haka mensem na ba kenya yo na ba chunky kilong hima ka jong blai ki hima ki beneng mar kita kiba dok haka mensem ki pompat pendap haka mensem jongki ta ka ka ba kancha pertai num pat shabla pendap haka mensem jongki ta ki kim shabla priang ki ki ba don haka ni ka pertai pat kata ka do no jongki kilong thali shapang ui ki jong pertai bat ki priang yo try jisu wan ban pandap ka daga donut ka batali hallelujah pad wong ru ba pila sha shitom jur ba nakabanta kita ki jingkran ben ki ba wan na kita ki ba khot yaladi ba ki long ki jiu hanrei kim long
Panban kilong naka sinagog ka jong Satan. Long bayi hakani ka Balang Smyrna kidan ki Jew ki ba kamyala de be ki Jew ka ba mot ki de nong mani blai ki de ki breu ka jong blai ki jat ban reu la jet jong blai han reu Jesu on kimlong ki long naka sinagog ka jong Satan. So shirkai ba hakini ki sngi hakani ka patang man reu ka ba ngabit pingi imro ki bon ki ba kam Jew ya de ka ba mot ki kam Kristan ki ba kam ba ki long ki nongbot ki jong Jesu. Hanrei ka kam ga ba khile pat kilong na ka sinagog ka jong Satan kilong ba social kai kilong ba so trim na mar kata ngin pai show blai lagi ni kinong yalam ha ka sansar khadar kinong yalam ha ki snong ki tau nong yalam ha ka balang kinong yalam ha ka society kilong kumta kilong Kristan Hanrei ka kam pat kalong paman na du kata kata kilong nakaliang ka jong Satan kilong na ka sinagog ka jong Satan palasya ya ka jeng granben ku ka Balang Smyrna kabadon na kani ka chat penriu kani ka batang penriu jong abad jong pilong kata ka balang ka bala syashitom na marga jeng keren ben jong kita ki bakam jiu yeladi panban kimlong ong try Jesu kilong na ka sinagog ka jong Satan rai tu ya sya pa na ba pan sa syashitom shushu bakin ya keren ben bakin ya bread ya paru Satan un try lang ba jong kin bread ya pa ka jeng bandi pan syashitom shipos ngi Hanrei jar ko to ba yaisha tolong pa ka ba yaine aka hadu ka bakut ka singi ka jing yap chong pa bangan sayo ban ai ha pa ya ka pansnget ka jing em utau ba job ong utrai o onom pen sniu no yu na kata ka jing yap ka baar ka di ka dijok ding pan bread senon ka pung ka ding ong kata kam don bor shu kanom pen sniu shu ya kata ka banget la ni ubanget Badon ka Balang Smyrna, but badon na kini ka jat benriu, kasi jong abad jong pi kini ka pateng benriu. Ublay na kerkuing abad epi, ublay na teng shine na ka jong ka kmat, uda kerkuing abad epi, bangin yo banang im, kini ka jing im, ka bakerhai, ka jing im, ka balong ka spa banang ka Bakhraw, ka jing im mensim, ka jing im ka bashisha, bayday badu kuno blay, u Jesus Christ wotrai. Ay begin long ki Jew, ha ka ba kenjado ki Jew ha ka kerteng. Rai ki sinagog jong Satan abi long ki bere ko shisha keng mani dam yo blai wa em ba hok ba khu ba do shisha abu blai de ker khu yu fi ai ki jing suk fi ai ki jing ker khu pin man roi ki jing shakri ki jing shapti ki jing e ju trai blai ki jing suk long lam bat phing sikan do pat ka wei ka sngi la shai na ka manda ka wei pat ka khu bor ngini pateng ya kini ki balang ha kini ka kitab jing pan pau kani ka long na ka kitab jing pan pau la na ka ba ar ka de khot ka ba pra hadu ka ba khat wei u blai ker khu yu fi na ka ba rom chu amen